man ka sngi. Na ka jingther u slap uba jur ha kine ki khyndiat sngi ba la lah, ka la wanrah ïa ka jingkhyllem jong ki dieng ba la tor ha kylleng ki jylla, bad ym tang katta, une u lap bah u la wanrah ruh ïa ka jingshlei um ha kiba bun ki bynta jong ka North Garo Hills bad West Garo Hills District, haduh ba ki ïing briew ki la julor lut na ka jingshlei um. Dang ha ka 30 tarik une u Nailur ruh, ka kynroh jong ka skul Government Boys Higher Secondary School Shillong, kaba hap sha ka bynta jong ka shnong Lumdiengjri, ka la twa kynsan na ka jingshong jem ka khyndew. Hynrei don bok pat ba ha kane ka jingtwa, kane ka kynroh ym shym la don kiba mynsaw. Kane katkum ka jingïohi jong nga te ka por ba hynñiew shiteng mynne mynstep. Te ka dang shu ai sign tang malu mala hi kynroh tang por. Kane ka dei jong ka skul jong ka Government Boys School. Ym shym don ba mynsaw. Namar tu por ba ka slap de, ym don ba ïaid ba ïeng, te duna briew ba ïaid. Ka da ym shym don mano mano ba mynsaw.